Saya simpat kami usuk kumen ni pi baro kiba kersan bat kiba persyak bahai kini ke YouTube channel jonga badeng bro todong ti ngai kublei pi kami usuk kumen ni pi bro menta ketika janmit jonga singi ublei mo janmit singi sonde don ba ong janmit robibar ti menta kamut kajing puli menta kamit kade naka kitab jing start nakal nong bakat nyo te shua bangan puli nakani te ngan chu pasat jumut khandiat halor ka ke jing sngau ka ba ngiadon mo kumah kani ka juk menta bat ha kani ka jingja ka ba menta halor kani ka jing sha elam bakla bat pensngutu bakla ne bat ka ke jingle ka ba long khla ka ba khata ki mlang salang lani ka bom don shu kata ka jing perkhat brio lani bandon kata ka jing sngau para brio ti ngipet agni ka juk pementa ti ka bala dep de hakipor bala let bat ka bala janang ni sakmat mo ti menta ngan ong ipi pa ndala jan kini ki por election ngan ong ipi kumba ki ju ya keren kumba ki ju ile drama hi borobor ka ja kumju si kumju ti dena ta kata ngan ong ipi baro ki bakarsan bahai kene gitu sun jonga wadle chania ha ka bor jung ki brio nemar ka kaya kala poi ban ka ba PE ba omdeira manga ne mapi ne lani de mano uba tip ya ka imlang salang lani uba tip ya ka yap ka im jongi kibrio namar beli ngan ong ipi de ha ka jing penkhen hukum de ha ka jing le bam perkhat ka jongi hi ba ublei upan klumar ka jingmut jonga jongpi ti manta ki hima ki khenyu ka perthei khenyu ti menta kamut baro si perthei ki khenyu ti hato phila ban ong bet ba ka de ke jingle na la de hato phila ban ong ba kani ke jingle de ka sarkar jong mudi hato phila ban ong bet ba kani ke jingle ka de ka sarkar jongi ti namar ba nadu mensua ye ke jingle ke jingkam ke jungi bale khlam perkhan menta ublei upan klumar ye ka perthei bro ko be ti tang gitu ki banget ha scam ha ublei bat ki ba phai se ublei nadu ka mensiam nadu ka donor ke jungki ublei un sngap ki jing tuai jungki henry om gitu ki ba duai arsap mo lani ki ba duai bale dep rukom lani ki ba duai tang na garmi sentur henry ka mensiam pat kalong arsap ti ngan ong ipi baro kiba pet bahai kani ka YouTube channel junga namar kani ka ditang ka jing hikai kabarit junga namar pakam de ka jingla ka junga ka de ka jingla hi ka jung ublei trekan rat ngatip yela dia banga ditang ubrio henry ladang am kran ru ngasngutu ba ka ka badon ha ka jumut jung perkhat para ka msim ku junga tang ban ya ai jumut lem para brio henry kata kayap ka im kalong hi simet tang bania ai jingmut hi para brio ti kadehi kabadon kamar kapokongsan lada manu napdeng jungi ubakloi ban sngap ani ubakloi ban bat nleu bayo mantoy ti kata hala kajing snguthu bat kita kiba persya aru kidon kiba persya aru kata aru hala kajing du lene hala kajing du nong lene hala kajing ta kamansim jungki kata aru kasyong hala kajing snguthu namar ba ni kum kibrio kat panginang im hngni slap perthei kade karukom yingi bangin kran bangin pen i lada kanu kalanti ka bomdei kamut kade karukom yingi bangin kran ngin khana khnang ba nduk pelaj yakinu kibrio kiba yat bakla lani kiba le ka bomdei khnang ba kin im hakata ka imlang salang ka badei kumba jui imlang para brio ti henry lada unu ubrio pat lada uyat bakla lani ule khnang lani ule persya kata kamut kalong ka jingkit khli hala usimet hi ti kamut yakitu kinong sneng nong kram nong peni kamut kamsa shu kanong basneu kamut ukit hi ma uken ti kalong kumta ka imlang salang ti menta shu bangan puli naka kitab jingstat mo kumbala kali di iwe kong ong hae kata kitab jingstat kadon hae kata kitab yung sirak kadon hoj bun sin ki briu ki lengo hoj bun ki briu ki ba pet bahai kani ki tu sol jonga omdei tang ki
balong Catholic lene balong Presbyterian lene balong kiwi ki balang ki Seventh Day ki Church of God kumta terter henre ngang ong ipi ngang apulie yakni ka Bible jong ka Catholic henre ngamdon pat kata ka jing sngo ban ong bet pa ngade tang nak benta jong Catholic henre haba yang ala khana benta ka jai benriu ngakren nak benta ke imlang salang jong baro babun balang ti namar don ki bom yo bupuli don ki bom don yakani ti de nak takadaw la da pikwa yakani pila ban keli ni ki prolog projor namar ngapuli ya ka Bible Catholic ti kani ke kitab jing stan ngamtip ba kiwi ke Bible don ngamtip ya kata henre kat bang apet ya ka balang Presbyterian te kidon ki badon kidon ru ki bom don namar pa kibun ki ba yasriem leni ki ba yahap bat kani kitab henre don pat ru ki bom don ti de nak takadaw ba ngasu yetu kani mar bang puli ka kitab jong ya ka Bible jong Catholic ti ladapi kwa kamut phila ban tiet kata ti kamut phila ban keli ni ki prolog projor kata kade kamram jungi iwe bangin puli omde tang ya kani ka Bible henre ki wikwe ki Bible bangin puli ka kot kalong be ban pun start yo brio ban puli ya kano ko jingtep lane ka jingmuat pnya ka jongpi kade ka kamram ka jongi henre ngang nguthu haba ngayo jing mentoy daka bat kairap yanga haba ngan im hakalti ke badai lani ban penilem ya kiwe ya kanuksa ka babha kata ke baro kade ke jingla ka jong ublai kade ke jingla ka jongi ki brio namar nging im perthei ndala yap aptap khandau kaman sim ka haplen banit phai chalau trai kanrat mano bala ban bat kaman sim amdan mano bala ban tip ki jing yap la jong amdan mano dade bang ngila tip lupa te kamut ikatliu jing tap ngila dapti ngila hap anti hi henre de nak takadaw ba ke barkhot ki jing ilam bakla haki para brio hi ki basngo start ila dia bat ki basngo tip lut ke bro ngan ong ipi warchania sania hauble namar da pisania haubrio kalong leno pikwa ka jing kala nadu menchua hadu menta ngan ong ipi namdon jing kala bat pikwa piju ong borobor kata ka jat benrio bekerpang ngan ong ipi amdon jing kerpang lat ki kon jong ublai amdon jing kerpang lat ki banget haublai tang ki banget haublai ki don ke jing kerpang henre ha kata ka jing yalam brio hi ban ong kal jing kerpang ngam don jinget ha ka jing yalam jong ubrio hi ngam don jinget kata ka kerpang kumno baro seperti kemut kimlong kerpang lada kita ki banget haublai kimlong kerpang ka bakumno dei nang takadaw ka jing yalam bakla ka jing kwa ya ka hura ka jing ikaja ka jing ya thau jing klumar har rukom ngan ong ipi kapor kelakut menta ki kam le be an bar khot ngila de bi ilun ngila de tem henre kata ka syong sahala ka jing sngutu bat hala ka jing kala uba kala le persya kamon balai lut henre ngan ong ipi ya kata bar khot nginom la alat na ki jing bisar jong ble trekanda ti jar ubai im dakalenti ke badai jar uba kamai ka hok kasikantian kat kum ko hukum ublei uba kamai dala ka jong siap babam dala ka jong mati marjan ba utrei sitom banyo ka bam kadi kata hi ublei usngo bae ti menta kamut ngan pulina ka kitab jing stat nakal nong ka ba khat nyo ka jing dum ya ki Egypt ka jing shai ki Israel ki ba khrau ki jing bisar jong me bat ki ba ban batai namar kata kita ki mansiem babit badum kila yat pathar habang isngap ekani ki jing pule ka sngau thik amde ya kita ki Egypt bat ka jing shai ka jing dum ki Egypt lani ka jing shai ki Israel kamut kani kalong be ka jing dum ya ki to ki bomnget bat ka jing shai ya ki to ki banget ka jing dum mi ki to ki bomnget bat ka jing shai ki to ki banget te kumbal along ha ka imlang salang ka jongi hangni kamut ki tip bat ki le pan ki tip bakalong ka basniu handre ki le pan bat kita ki batip bakalong ka basniu ki kiar pan kata kamut ki don hi hala ka jing keman hala ka sim handre don ki batip handre ki le khnang ban yo yurot ya ka hok long trai jongno lane ban yo pan khani ka hok jongno but ki sngo hun
hala kata kajing sngau brio bat hala kata kajing sngau kraw jongki henre ngan ong ipi nginam lalat na kajing bisar ade ubarit no ubakraw ublei trakan ran utip kumno ban bisar kamot kajing bisar kajong ublei ngingim la ban tip namar balai don teng teng kebalang ngila sngau hok yelade don teng teng bangala sngau hok yelade yo bangangat jenjar hadin habut ungangan tip henre kai kabuka kamram ke bangi ngi di ban le ke bang im ni sla pertai kamot kata kade ke ba ngikwa kajing baha ban ngikwa baniat kelenti badai ban ngikwa hiru ban im kum kibri ku baha bangila ban yo ya kata ka imlang kasalang ke basuk kemen ban ngikwa ban im ha kajing ya snutu jingmut para brio bat ngikwa ban im ha kata ka jing ya teli para brio ngikwa ban im ha kata ka jingsuk jingsan para brio henry dal bon pade kiba habangi wi ke imlang salang kiba sya penken ya ka hok long tra jungi lane ka hok simet jong brio kemut kata ke imlang salang wal da bon ki kibatip ya kata ni kimnut ban keran kimnut man penpau henry ki sngap kata kemut ngi subu tang ki jing duai hobre terkenat ya ke bro kiba kinong sensar lani kita ki brio kibodon hakabor lada ki penkenye ko hok long tra jongno kamut kata I can kit makihi I can sngotu makihi ublei terkenrat hi un sapen stom yaki omdei da kanu kalenti pat kabangi ngin penihar keput yaki lada unu le esniu haba ule esniu yangi ngingim dei ban le kanu basniu yaki namario kawan hap arsya kapapat yangi henry daki jing duai ngin duai so blei terkenrat ngin yam ngin ur hau khamat jong blei terkenrat khnang bo blei terkenrat un pediangi ki jing duai ki jing kerpat jungi khnang bo blei terkenrat un pediang ya kita ki jing duai jing kerpat jungi kum ki jing ubi akhmat jong khnang ba ngi ki brio ki basya ya kita ki jing baro ki bangi kendo halor ka jing penken jong ki wei pat ki brio ki badan hakabor ban penken ka hok long trai jungi ublei undup sngam ublei undup pensai ublei unduk ban hakajing im kajungi basya leben basya banben ban un iPad kajing pen saja ya kitu kibriu kiba leben lani kum kitu kibriu kiba le don bor ne kiba kenyi ka hok jong ti kani ka long be ya kitu kajing dom ki Egypt bat kajing sai ki Israel kajing dom ya kitu ki bom nget bat ki busu nget be hakajing perkhat briu ban kajing sai ya kitu ki banget hakajing nget tang ha ublei dei na kata kadau ti hang ni kamut ngan puli nakal ni ka dokor ko panangkong kala ko katubat kanika ba mo haba kiri klem an ki tharai ba ka jaj benriu ba khun ka dei hapo ka bor jongki sto ti kani ngi hapan perkhat hin la dia haba kiri klem an ki tharai ba ka jaj benriu ba khun ka dei hapo ka bor jongki sto ki penlong yela dia ki koidi jong ka jingdum bate akan jeri da kamiet ke bajalan bala set hapo tunum yeng lajong bala be jengai na ka jing sumar sukher bom jukut kumya kitamo ki jing sngo ki ba ki brio jungi ki don namar borobor ngiju yo sngo ba ki ong jaj ben rio bakarpang ban ngi pat ka imlang salang pat ba kabun ke jing duna bat ka jing huri hura ka jing penmi ke jing klumar ki ba har rukom dei kamut ka dei kani ka bangi hapan perkhat namar ya kabala tho ya kabala tho ngimla ban li ai henry ngi hapan kran ni jing sisa habang yui ba ka jing klumar borobor kam dei ne ki we ki jaj ben rio henry ka dei na kita kinong yalam jong kane hi ka jaj ben rio ka ba kwa ban senchar don bor ne ban penting pen smie ik babon balang ki rupat ba kamut ka dei hi yakini ki brio ki badon hakani ki jala bat ki badon hakani ka bor dei nang takadaw ngan ong yipi kani kadi ka reply nang mta jong kitu kibriu kiba le klem perkhat bat ki bakwa an penkenyi ka hok jong kibriu ki barit baria jong ki baduk kinong bela bat ya ba penkenyi ka hok jong kiru kuntai ba penkenyi ka hok jong konswat ba penkenyi ka hok jong ki riu kiba dona dekot met kani kamut kadi ka reply nang mta jong ki haba kiriu klem an ki tharai ba ka jaj ben riu ba khut kadei hapo ka bor jong ki penlong yelade ki koidi jong ka jingdom bate kan jeri da kamiet ke bajalan bala set hapo tudum yeng la jong bala be jengai na ka jing sumar sukher bom jukut kat ba kinang perkhat ba omdon batip ya ki pap bari jongki hana baka dum da ka jingklet ya ki la pen sapret apdeng ka jing tieng ka ba sherkhei bat la pen herman siam
da kirangai kan sya ti lada pi perkhat eke ba pidon ka jing selas niu mo lani ka jing yale kam sniu ka ba hari lani yakita ki jing penyat mar mo nari lani ka jing bamsap nari nei kini baru khot ki pau pen tengkreng kemut ka ba ublei terkenrat hi ya ka bala tho kemut ublei terkenrat hi ula persat musim hau briu hi banto kani bat ka eke ka ba ublei uwan omde bo uwan dala de henry uwan ha ka jimut jim perkhat jungi ki briu hi ngimla ban tip de mano uta bat omdan batip hiru ba ka bor jung ublei kawan hano henry jar ki ba perkhat jar ki ba puson jar ki ba ngu rem tangi ublei uwan ha ka jumut perkhat jongki hi ti hoj ya ka eke ka ba ki briu ki shrai ki bisini ki shun ki bitar ki dom ha ba pikran ni jing sisa henry wal da fi penyap no ru henry ya kata ka bor jung ublei pat phimla raban pendu man la ki pateng benrio kamut ka ba ublei uwan ha ka jing im jong ngi ki brio da ka ba pen i ka bor ba mayan jong u ha ka no jat benrio henry ngim simlala ban perkhan ngim simlala an puson ban ngiyai iben penban para brio ban ngiyai iben penban ya ta brio bakran ni jing sisa tede na kata kadau ba ka inang salang hi ka ba nadu mensua hadukan menta ya ka ba ka history jong ka bible kala tho lani ki eke bala tho ka bible par khot ki de hi ha ka jingle ka jing kam jungi ki brio ki ba ngingim sim la perkhan ngingim sim la pusan na mar ba bun hi ngi kwa ban ya lan bun hi ngi kwa ban ya hala ka jong kamon ban im laj lut bangin im kum te ki brio ki ba bom kwa kongu eka an lani ki bom kwa ban ya akal ti ka bade tede nak takadaw bangi sangat jenjar ngi sam mat iki jing jenjar ke bahar harukom kadehi ke jingle ladi ti habang ngisngo thu bangi layat bakla kamut ngidi ban duai karpat yo blei kamut kamde ka basuk bangi ngin ya ekane kalti namar ka eke kalti ka ba ublei trekenrat hi ukwa yeno ban kala kamut kadehi ka ba ulamang hi mau eke baro amdan mano bala ban ong bait ba ngala na ladi lani nga mat eke baro henry haba hadu manta ngan ong ipi wat ya ladero ngade tang briu balango ngam sim latip balai nga kala kumne balai nga long kumne ban ngam skotho hiru balai nga yaikran ban nga yes ngotanat kumni ya ka bible ti amdei ba nga kwa bor kwa buram lani kwa nam kani baro khot kamdei ka eke jing perkhat amdei bang kwa tangkang kwa ruspa kamdei ka eke baro ka ba kumbala kanno lani kumbala perkhat de kibrio ngan ong ipi eke jing perkhat jung pi baro khot nga syuru mun ban nga sipu samrakin namar balai ba hadu menta kumbakila kanno kampat sno rahanga haka jungmut jung perkhat junga namar ngam simpal atip hiru hadu menta banga yai khmi lanti yaki eke kiba kai ka ba penlong nga bangan long kumni nganang dehi briu balango ngam simlala ai ban mudur ngam simlala ai ban perkhan hendre nga syania betang ho blei yaki eke ba ublei hi ule nga ong bet jala di hi simet kalong kamon jongme kalong kamon jongme ko blei ngam la ban li ye hendre bangan ieno ekaniru nganum la ban li ye ai pakan jakat baja ngan syania tang ho blei ti menta na ka khot ka basaw wat ka kamera ka bahapo bakiri kamya da yaki na ka jing septiang ki jing sawa ki bas ngutrim ki la rio sodong jongki bat lapau da kisnai bat lapau sa kisnayam kensya bat lapau sa kisnayap kensya hakidur bai ingiu amdan boarding bala ban ai jing syai wat ki thliding ba phernai jongki klur kimla ban pensyai ya kata kamiet pai ingiu om phernai haki latang ka ding bas ngutriam ba kisdeuhi kani ka farsi mo om phernai haki latang ka ding bas leuhi latang ka ding bas ngutriam ba sleuhi latang ka ding pas ngutriam bas leuhi ban da ka jing sngutriam kila tharai ba ki eke baki layu i kinang penserkhei nang serkhei wat anda om yu isu yaki kumbala ja ha
ka por corona mo por corona kajing ya tiang hadukat mantaru empala ban pelip mo ya kata ka ba ki wara kubor sniu lani ki le ki kam ti ki kwa ban pen sungtu bakla lani ban pen shisha wat ika ba shuthok ru mo kajing shisha ba thok kajing shisha ba thok tangba ka baro khot pede mano bale kata amdan batip amla mudur bat uwe kano yo uwe kawai kari ka kano kawai kari ka kano namar kata baro khot kade kajing lamler kajongi ki brio hi ba ublei usapan kelumar khli yangi dei kajing lamler kajong ukon benriu hi hangni hasla perthei ba ublei usapan kelumar khli yangi ti amdan boarding bala ban ajing syai wat ke ding ba pernai jungki klur kimla ban pensyai ya kata kamiet ba ingiu pernai haki la tang kading bas ngotrium bas liuhi bat da kajing ngotrium kila tharai ba ki ba kila ui kinang sirkhei wat anda yu isu yaki kabut jadu mentor jongki kalong le no ya ka jingkop start jongki laben lathat kito hi kiba lakular ban be ya ki jing tieng ban ki jing wet men sim jongki bapang ki pang siap tieng klem ran pen ban yeladi kito kiba lakular ban be ya ki jing tieng bar ki jing wet men sim jongki bapang ki pang siap tieng klem ran pen ban yeladi wat lada amdan ka ba penting ya ki penban tang da kajing tieng ya ki merat ki baya bat ki psen ki ba persat ki layap khnyu da kajing tieng ki mnut pet wat yak sun beneng kaba kim la kiar da kumno kajing beman kalong ka kaba khauput kaba penrem yaladi daladi namar ba khuslai kajing tiplem kaju penhe ya kijing kani kamut bonsian kaju jahiru kumta mo kajing bomman ndal adep le sniu sating put tieng ndal adep le sniu ti haba pisngo tho ba pidang tieng wat le sniu kajing bomman kalong ka ba khauput ka penrem yalade dalade da adep le hi sapenrem yalade hi namar ba khuslai ka jingi tiplem namar ba ka to ka jingi tiplem ka kta yang ai phi ka ju penhe ya ki jing kanang penhe ki jing namar ba danglen ka sakut haladehi phile sniu phimla ban penmi sabar phimla ban tho ino phisat halade bat kanang nang he bat kijing kanang ngam suki ban kran ro mlaj angshu namar ba phipen hi ya kijing bat kata kajing le kabangi klem perkhan bat ngi kelamelen hakita kikam sniu bat ngi kelamelen hakikam bamsap ngi kelamelen hakikam sop kiba shalandet bat ngi pen kelabha ya kaba sniu bat ngi pen kelas sniu kaba bha kata kamut kadei kani nakal nong khatwei ka jing bomman kalong ka kaba khauput kaba penrem yalade dalade namar khuslai ka jing yatip lem kaju penhe ya kijing naba kajing tieng kamdei henrei tang kajing kentaj ya kania kebaterwa banyerap henrei baro simit kamit klembor klemsor kalawan mi na kendong jong kanyamra kaba klembor ru maka kila yathia kumbaju thia ti kila password da kirngai ba itriam bat kila luat mensim naba yaki lakem kendit da kajing tieng kaba kim sem lapoi perkhan kat ubadon hangta ula kelon kat ubadon hangta ula kelon ban ula syaset ha kabendi nar kat ubadon hangta ula kelon bat ula syaset ha kabendi nar lada dei unong rep ne unong aplang brot ne unong
tray cloud ulangan bat ulasya kaju kanong klamdon balaj yaki baro lakum da uwe ukenjri jingdum kamut kani kade kepala dep jamu da ukenjri jong ke jingdum lada udi nong rep ne nong abrang brot ne nong tray cloud kamut ne nong belamu baro khoj nong bela ulangan bat ulasya kaju kanong klamdon balaj hakapor corona temdon balaj re bar khoj ngat lut yaki baro lakum da uwe ukenjri jingdum kamut aun telep da ke jingdum kataru mars jalaj lalong biang kumju klam don jing sai klam don jing kala klam don jing sngotu don jing itip lem don ru kata ka jing kaman sem sngolam kata nang don hi hadu menta kaba haka jaj benru jungi nang ya melen biang saya ka e pat kaban sawan menta kamut ban sartap miau biang kamut along no serdap ya ka e kabala bala dep baro khoj kibala dep yu i baro ya ke jing le ke jing kam hang ne jala jungi serdap lut baro menta kamut kade bangin serdap lape jing syong ru serdap lape no khoseu ru serdap lape na terpeng serdap lape na khli serdap lape na kejat serdap kata kade ke jing im baserdap bantap man la iki baro long thik kumbat tep et kamiau dei na kata kadau ti hang ni la dei ke jing persat kal er ne ke jing pa sngau tanat jong kisem hak tanat ding bayar ne ke jing riu jong ka kabano kensan ne ke jing hap lenget jong ki mau siang ba peno na jorong ne ke jing mare kanthi jong ki marat ramya ne ke jing sawa jong ki marat cloud dakat kibakar hu ne kasur basawa na kilum langhong baro kini ki penyap ler yaki da ka jing tieng haba ka perthei bro ka wei ka tengsan da ka jing sai ba pernai bat kalej la ka trei ka kta klem jing ponwin tang ya kini ki brio kamien ba yong ngan ka tap khulum ka dur jong ka jing dum kaban sakulum yaki handrei bania ka jing dum kham khia maki ki bawet yaladi sto ti hang ni ha ka bakut mo tang ya kini ki brio kamit bayong ngan katap klub da kadur jong ka jing dum kaban sakulum yaki handrei bania ka jing dum kham khia maki ki bawet yaladi kani kaktin ublay kani kejutang jung ublay ngasungu yu ublay ti sai sinpat epi baru ki bapet bahai kani ke YouTube channel jonga ba deng do trong ngan ong epi tongin perkhat tongin person halade hi simet ya ka e ka ba latho amla man pendam dei na takadaw ba ya ka e ka ba ngi de ban perkhat ngi de ban im adekar halaka jing im simet kalong yingi ba tang kijing ajing mut bangi ngin ya kran ya khana amdei ba ngawit amdei ba nga isi amdei ba nga siun amdei ba nga ibeng handrei kadei karukom bangin ya kran namar ban kran ban khana kamlong kabasniu handrei to ngin ya perkhat hilade simet ladang ala kumle bakla nganom le su ladang ala yat kum kata kalti bala tho lane kai tangkho bal kajing im jonga nganom lien su ti ladang idon kum kata kamut kan pan bahai ke imlang salang handrei ka e ka ba ngiyui ke imlang salang menta kat nang mi kisngi kamut ala no kani ke jat ben riu jungi kan kala teng aku perkhat halde marwei aku ban jengai nakani ke perthei bani sa pat sawai pat ke perthei handrei mla ban ei namar balei ngade tang brio handrei halade simen ladangan pej ngan ong bej bangal alaj ikayeng sem lajong handrei haka imlang salang amdan balaj ladangan ong ngan pelaj tangi kikon lajong ngan pelaj tangi ki bahiyang sem lajong handrei kita ki brio pade kinang ye tangkho pat haka imlang salang tikum noken ngan ong bej tang ba ngal abyang yala dia
ngamat dep satu kimat dep satu kamut kamla ban biang tangkum taru Henry ngi hap ban ye keren ye khana ngi hap i ban hi kai ngi hap ban ye sneng ye pen i namar ba ngi dei nakaju kajat ke khong ngi hap ban ye sneng ngi hap ban ye pen i ngi hap ban ye keren ye khana te bali in sowit bali in suwit ya kata kajing keren jing khana nangla u briu u ba mai trach lani u bakan hi jaran bania tu u briu u ba sulia dekikan kakamla kaktin bania uding sempat ano ong ipi kamla kaktin bania uding sempat don pan kibriu ki basngutu bakala ki kwa banyalam bakala habang ring video ki ong yanga nangla ka basyo hana bania pen viral ka video bania ka pen viral ya ka video nangla basyo hana kamut dasyo ta melong be anyra dapen viral ke video telong be an ngasngau sangsat ya kajing perkhan ba bompat syai ha ka perkhat perdany Henry lada piwet ru ngale kumno suki ngatip ba nganang sedang tang menta arsnem ru kepadon pura ka YouTube soljonga babun hi kibayo mentoy kilayo mentoy kibadu mentoy ladu mentoy namar ba kania kajutang kebala adu beli terkenrat katenra ia kitu ki mensiem ki basnio bat katenra ia kitu kinong le kam snio takadaw ki that ki wet ki shrai bom yo le monchu Henry ngan ong ipi pilade ban sngo porto pilade ban sngo ngu pilade ban sngo thu pilade ban perkhan namar kapur kabatai yengi ubriu yake imlang salang kapur kabatai bat kajuk kabatai kajuk kayalam hatu lada karyam kabej ngatip kadi karyam nongwei karyam pareng ngatip Henry ka jingmut jung perkhat pa dia nangi rangkat kiru klau tan le mno umdi ban sngo phalai kata karyam kabej ngatip ba kadi karyam pareng tang ba ka jingmut jung perkhat pat nang dei jung kiru klau tan le mno pan ten sngo phalali yu kata habangang yu i namara banga yu i ngakran khnang ya kata ladangam keren kamut kasa hangahi Henry habang penmi sabar kamut jar ubas ngap jar ubas nguthu uba mentoy ula mentoy ubadu ula nangdu Henry kamdon jing peringi ubrio ngadon kahok pangan keren ngan keren ya kabasyong nia ngan keren ya ka e kabang ayu i ngan keren ya ka e kabang ngatip tiade nak takadaw bai ki eke baro phi ki ba pet bahai kani ka YouTube channel jonga ti tongin ya perkhan tongin ya keren tongin ya khana ha karukom ka badei katkum ka juk lane katkum ka jing sngotu katkum ka jing hikai katkum ka juk kumno bangin ya im ha kasuk kasan kumno ba ngin thawla thawlanti na ka banta ka jing bah ha ka imlang salang ka jungi da ka bangin kham start mangi banye ki briu ki basniu Henry lada nginang sya senchar ha ka jing dum ngan ong ipi long le no bangin perta ya kata ka jing kala lada ngingim pat sngotu hinala dia nailit bisar yanu bisar suai la dia ngaru ngam keren ban ngan bisar inu Henry ngab bisar no kong yela dia Henry habang ayu i bake imlang salang kam don jing kala ngayai perta siai perta Henry ngan ong ipi kania ka jutang bala ai do ble trekenran kam simla pen song suk ya kitu kibriu pan ki perkhan kam simla pen song suk pat ya kitu kibriu ki bayai wat ya ublei kam simla pen song suk pat ya kitu kibriu ki bayai khmi nanti ka hok to yai duai to yai karpat to yai tit si yai tit hadu ba ublei unda sngam ban ngin yo ya kita kinung yalam kumbala mang labu do ublei bangin phai sakataka kajuk katkum ka jing dawa jong kapur
kat kum kajing dawa jong kajuk jong kajing kala kajing start ani kajing syai bangin yo ya ki imlang salang ka basuk basan bangin yo ya kita kinong sensar ba penyaj bet yarenti bangin yo ru ya kita kinong yelam ki bayadei kat kum kajuk ti tangkini kentian kublai siboni pi baro ki bapet bahai kani ke YouTube sono jonga to ai bau blai terkenran usumar yang abat ipi abang idang yotia to ai bangin kila sai mestep da kajing suk kajing kemen bau blai terkenrat hi un ai ngi kajing kajing kya bangila bantre bangta tun bit biang ki ing kesam to ai bau blai jong kajing suk unim rangkat ban ngabat pi bat hakarta kajing im kujongi kat bangin imunis la pertai tongin aingu aidam tangi ublai tangkini kentian kublai siboni pi baro kamir su komen